Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Ki nongshong shnong jong ka khatpra Shillong West Constituency, menye ka santarik unai wing arhajar arpuar, kila yo apriang ke kitchen garden scheme, ka bekentop ikitiar kum ki jaka thongjur, kasbo ki sembai jur kumu presben, usalat ubit, umotor uterso bat udhania bat kiwe de kitiar ki baju pendon kam ha ka thung ka tep ya ka te ka scheme ka balong ka baningkong ha ka jila bro ka we la sam de UMLA ka than u ba Mohendro Rapsang ha ka jing ya lang ka bala penlong halowa mau prem la don lang ru ki rang ba snong jong ki katu ka netli ki dong ha ki ba po ka te ka constituency haringkat ki nong song snong na ka te ka than. But the Bishop Falls in Kong Suzy Lang State. Kubleshi Lum so po ikong dapat. He bat ulah kambun kejeng ni. Tibat nga apply ru ya kisentiru kumju. Bat nga yo yu sentiru ubapu bahasa ba unpu nga apply. Nama ba usentiru ulang ubadon kam. Bat benpu ya ke yeng kasem. Bat kumju lu ya ke sinong kata. Grow bags, artily ke grow bag, artily ke compost bin. Namta iwe beneficiaries, but hagjo ko poru ngalaban ay usumbai bakini tung hakini grow bags nga shim bakani ke jing ay bat kani ke jing re kan mentoy sibun ba yekilong yelong sem yeki kme yelong kme kamne tangi kilong kme kani ro kan hikai yeki hun ki tijong ki bakin ya don ka mensi man ya trailang ya kenika kam labun ba kilong yeng kilong sem kimju ki khun kimju tipsu ya kenika jingtung jingtep bat lemma kenika program nga kmelin tiba ki khun ki tiru kini shim interest bat ki kmeru kin khot yi khun ki kini kai ya kenika jingtung jingtep ba ni ai man la ka yeng ki kenika program kabanik pong tam pon pajudan hakam kenika program hangno huno po constituency stage ni Brockway but kenika program kabaning ningkong tam hakani constituency jungi but kan community ba kenika program kan long ka job but kan peni nuksa ya ki way ki constituency ki badon hakani ka urban areas na community ba barokai kin mentoy na kani ka program banga aim na kaliang nga UMLA but na kaliang ng chief minister but kan mentoy sibu na mudai tang ya kaying long yeng sembat mudai ka community hi baro ko we pinidon ka jingi sulok pranong ya tungjing tung hapo ipkuntoy jempi hidong jempi ya sulok ya form ya ko we group ya keli ya wajib tip kumno ka mi kumno ka jingtung jongpi kumno ka jingtung jongi long within that group jong we kentai snong jongpi ya share ki ideas ya share ki sembai da pia don ya share ki jingmi jong tu na to ka group back na to ka jingtung jongpi pia don ka we community development kamdei tang ka idea man che thung jung tung re pia don lu ka idea jong community development community get together. Nah, kedua keduanya people.